ki khubor ka bate se TV lawan rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Menteri Rang Ba Kajlau Conrad Kongkal Sangma udang Shah Sumar mentah Civil Hospital Shillong namar baka Kiew Kynsan ga Jingshit bat ka Jingjerem kamen Conrad uklem la ban let cheyeng dorbar ha ka sngis dang jong ka dorbar talang bat ula IT ka kam ha usembut Menteri Rang Ba ba Preston Tensong ba unchem ka jingit klie na kalyang jong ka sarkar kam hadin layo jingtem ba udon ya ka jingpang influenza ne ka jingpang klie ka ba klie kesho bat jirho ki telong khubor ki thu baula thia pang mentah Civil Hospital bat kidang up ya ke report le se kene ke kasien ke baning kong bo Menteri Rang Ba hakne ke jila me khlia ubdang lej ban Shah Sumar ha Civil Hospital Shillong